Presiden ke Voice of the People Party ba Arden Basayomot rengkat berkinoyalam haka arpau tarik ukala lengkon kila hiar September bahai ban lumpat ba ban pan ya kajing kershan naga bentau Dr. Ricky AJ Sengkon ukertong ubanya kun po umsning constituency haka ni ke election banwan ya kani kajing yalang pat ba lalu hanong po yau maulong haka ni kajing yalang pat ba kinoyalam ke VPP kila batai pat ba ya kamat trekam ba nong rem kajong ka seng naga benta ke election ar hajar ar pulai rengkat kajing kular balada ki pat ba ki jit ka VPP na kalyang joka parti kanyale ban rat dengkhong ya kajing bamsa ba pok kajela bat kantre shitom na kabenta ki nong rap khamtam nei le hari boy ki pat ba bakidang imja na karap karyang na kalyang Dr. Sengkon ulapa na kajing kersha na upat ba ko umsning constituency ban ailad yu ba dia baro ki candidate joka VPP kiban ya kun hakan ke election pat bagi pai ba kin bu no da full stop bikin nong ya lambarim banjit no lagi ba thamai ulaong ki pai ba ka jela menta ki don kam yakin nong ya lam ba ka party ba thamai ban te ka lawe jong ki pai ba jong ka jela hi baro ka we ulaong na ka menta ka ni ka umsning constituency ka banga yang kumukurtong ka banga karpat na pi ki pai ba ki ba don hakan ni ka umsning constituency pan ai ka ketika mon ka ketika yang pan kersan yang hakane collection namar ngala yang terwabi komu David lado solong ko David mempat ler mempat nang ya kan kartu ya mempat jumlen hakane ka kam election mempat mlen ban kren pat ba lani mempat mem don ka spa mo kai ka banja ya ka Israel usol ni kong pan shamat how to kolian nga ko kiperlo nga terwai la dia neka song karaya pi ngamla ban penbor yano ka bor ka song hapi pan ai kala yanga pada ka parti ka jongi haki konsulsi baro ka bangi penyang pan ngi kermen scam la do paipa us noto u paipa u kandet penreu panong kap to la di ka bor ban bu am tang du kama panong ngin se pen nay di man bo no do full stop yakan ni ka jinglong jingman jongkin dang sanchar ke bla let chadin pat bangin le yake ka bathamai la dengi kwa yake ka bathamai ni wan pan kom ka party ka bathamai ki breu ke bathamai ke badan ka jing ye ijgai ke badan ka dono ka mansem ka basokya pan em pan bhapa pan kalador yakan ni ka ri ka ba e panai ka jingshan ya kalau jong kari bakajat perlu ni don kam ya kajing rap jong pi pat mangi kong ka party ibu kajing shanya tang ho play namar ni tip o play oba mau bangi ju so sorong kong kari tip play na do ke por shwa baka gospel kam patwan ka jat penriu ka jongi ka de ka jat penriu ka ba tip yo play wem ka ba jat penriu tip play andai is haba pai menta ni bala kata ka pentaru kata ka jinglong jongiru kala nang sentur ni kom ka party ni yang kan sa shisien pan kentiu ya kata buron ka jongole sa shisien paka pan thai baro kawai kan yo kan ya ka buron ka jongole hakan ne ka jala ka jongi lengba ka VPP ni yang hakan ka jan kan ka klimat pan tarwa ya piko ki pa ni pa ha ka jing start ye ha ka jing champagne ka jong pi ha ka bor ka jong pi